sim jonga jing pa utrai jing it ute hapa jing em udap daki jin thao ba ba jing long sam la jong pa u ben tham mai wan ker kur bai ai go men sim jonga ker ten utrai tu swangu wat klet shu men sim jonga jing pa utrai uju le hok utrai ka jing bishar ba ben ba hok urai ka jing ya da u ai kibla ban ben wan ker kur bai ai go men sim jonga jing den utrai tu swangu wat klet shu men sim jonga jing pa utrai Kajing puli naksiti benangkong Paulus Bakhuid Syaki Kristan Hakorin. Ngakwa bapintip ko para baki kpatan menjong u kilalong para hapo loo. Bat baro kilayat lang ba hakaduryaw. Bat ya baro lapan baptis ha umoses. Hauloo bat hakuduryaw. Bat baro kilabam ya kaju kajing bam bakanja mensim. Bat baro kiladi ya kaju kajindi bakanja mensim. Na ba kiladi na umau siang bakanja mensim. Uba labut yaki. Bat uta umau siang ulalong ukris. Wat lakata ya bun ba anaki ublay syam las pa. Nama lapan kelon yap yaki hari kenja. Kine ki ai long ki jing maham na kabanta jongi. Ban kwa ya kabasneu kumba kilakwa. Lemne ban ya knyum kumba don na ki balale. Bat lapan yap yaki dawangel nong penjot. Ki ai ki balajia haki. Ki longkum kanuksa Henry la tho yaki ban aiji ka yangi ki ba em hakajuk bakhadu namar kata uta batharai ba uyang to onda husiar yo ukalon kakten jong utrai Subayeng Yaro utrai u Christ Jesu yen jot ban ngap ka gospel jong u kasur jong pa kalawan na bening kaong uni ulong kun ba i jonga tus ngap ye u Yaro utrai u Christ Jesu yang jot ban ngap ka gospel jong u Utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat piru kajimpule naga gospel Bakhuid kat kumulukas kaburam hami gutrai ha kata kapor don ki briu ki balayatu hau Jesu Siapangi nong Galilea kiba u Pilatus ulakle lang yakasnam jonki bat ki jinkinia jonki. Te ula jubab yaki khatu pitarai bakini ki nong Galilea kilong ki nong pop kiba kams niu banya baro ki vepat ki nong Galilea namarba kilangat jinjar kumne nga ong happy yem Henry lemda pikla kabamut pi baro pin yap kumju
lane kitu ki katprangut ki balayap haba kakut ha silom kala kelem halo jongki hatu pitarai baki lalong ki nongle baman ke bakam suniu banya baru ki vepat ha Jerusalem nga ong happy em Henry lambda pi kella kaba mod pi baro piniap kumju te ulakren haki kaneka parshi uwe ubriu ulatum yawuding dambur haka briso wine jongu badula one word so yaw hawu Henry shem ay kumda ula ong hawu nong sumar briso wine hapet laisnem kenti ngalawan word so hawu ne uding dambur but ngam shem satia toket no yawu bale ude ban penleno ya kakendo Henry ula paigatin unmatsa kokenrad sakane shisnem ula paigat ngan pu saudong jongu ban ngan ice bo lada useiso hagasnem banwan nyuma lam gumda pensa ketno yawu ka gospel jong utrai ko himen ko pera bit ha utrai Jesus Christ kadbang idandon hakane ka ayom Lent habang ilapoy haga Sngi utrai balai jong Lent kasur jong tinu balai kalong to kla kabamod shashkoria utrai talongi ba seizo shibun lem kumda ngin yapdu yapdam nagane ka parte kalem kano kadakashin bangila im hagane ka parte kadon ga jimma yangi ladang yap kalam ino kano kadakashin jonga jingim jongi hagane ka parte baro mangi kintup yanga ngidon ga jingang nud hapo jongi what hadin ga jingyap jongi kade bandon kadakashin kai kata kadakashin kaba ngila bandon hagane ka parte bakibriu ki kinmau yangi kum girikoi kibri kin tur sha ke jingtep jongi bakin duaya side bakit kin burom iyangi kum girikoi kane kalong kadakashin kaba ngila ban ino hagane ka parte what hadin ka jingyap kalam ino kum gane ka dakashin ladang yap omdon batip yangi omdon ka kinmau yangi badu bleru minum kinmau yangi ko himen ko para ublei ukot uveringi ve paive ban shimdi yaki kam jungu upen kam di halo jungi baro ka jingkit kli ban yalang kawe badu bad ban pinbriang ya ka nam ka burom lemba jungi Nios no siapang Moses, ya ke jingkot jongo Moses. Kumbang ipuson barabor, ublay ula penyetu yalade habu Moses, bangalong Yahweh, ngalong u ngalong. Kakirteng jonga kalong, ngalong u ngalong. Ngadon lut kabor, bad ngalong Yahweh. Bad nga u Yahweh, nga shongsa hapadeng jompi, bad ngadon ka jingtumu. Minda, katbang adang puson halor kene kapang. Ngalayo ya ke jimpen shai kumne daw mensiam Bakhuid ublay wala kot yawu Moses nawulum horeb kadba udang peit yaki lambrot ki jingri jongu tau kurim jongu jatro to don hakatain Midian shua kane ke jingkot Shua kane ke jingya kendo uble yawu Moses udon hangno udon ha Egypt udon ha kapaki dulan jongu siem Pharo minda uble ula wan hakama jongu badula ong ngakwa ban pa yapi ban palai im yawu pai di Israel kane kalong comedy
Kan kalau comedy, nambar balik comedy. Moses ula don ha Egypt. Ula sa haying jongu em paro. Henry uble ula wancha minta. Kalong ka basuk ya Moses bad uble ru banong ya Moses kat ba udan don haying jongu paro. Ki late ong ya kumne namar. Hakata ka por uparoru kamjan badu Moses. Ula kain ya kumukun. Lada wong ye un pendidi ya Lada upane ye un jindalale. Henry naduka por ula poi sha katain Midian. Haba ula petri petim ula pelong nongshun ya uparo penban. But minda uble ula wan ong yawu ki late pai. Bun ki jinglut halindi yawu Moses. Kalashim po si bun kumba saupos nem haba Moses ula sa haka ying jongo media hau jongo jatro haka tain Midian. Uble ula ban rai kam shua kane lada unjendala shim yaga taga jingrai shua saupos nem Moses ula ban le ki kam daka basuk. But ki paid Israel ru kinum don kam ban jinjar kumba saupos nem. Kan jindala pintuna ya ki por jonga jingshitam jonki lada uble ula prasadia Moses to minta ngala penhe pensania pi ko Moses hangne ha Egypt hayeng jongus em minta ki let ong yaus em pi mud ban yalam no ya ki paid Israel hadu kat no basuk ya ki kam. Then Henry ula pa yawu ula pinding yawu ula pelong yawu nompin ya brio nangda ula beno yawu na Egypt ula sahari kenja saupos nem nangda uble ulawan ko Moses ngadon eye banong ya pi ngalatung ya pi kumunong yalam minda sngelba late pai sha Egypt. Katkum ka jimpe jonga uburiu kalong comedy. Katkum ka jimpe jompiru larapi puson yakane kalong comedy jongu bale. Tanyam de comedy. Ubale ude ban shim yak jingrai shwa saupos ne. But ki paid Israel ro kinjindala light lu shwa saupos ne. But kim don kam ban yai lamba kane ki jingshitam baro hadu saupos ne. Kam sting yak jingem jonki. Henry ubale ula pinsle. What haba ula yo Moses haying jongu paro ula ong kambade ka por. Nangda ula yalam ya usha ri kenja. Tenten ko himmen ko para haka jingim jongiru haka jinge jongiru kawanji ya kumgini ki comedy lese ngis ngo shutia ya ka rukam ubla utrai kam haka jingim jongi. Tenten ngim sham jingmud bale ublay uslem ban jubab. Tentang i perkat bale uni ublay ulong bakalut neyam. Buna prenjongi ngi ken ublay ulong bakalut. Bun sin ngila perlong jingduwai. Ngila perlong novena. Henry kamdon jing say so. Lada ulong ublay udeben Trai wood habangi pane ye habangi dua ye udeben jubab kloy yangi bale u pencileng katne bale ula penjen jar hadu katne yawu Moses ula maresha midiat nangda ublay wong wan pai biam hadu katno suk haba ublay unjindala kren hawu Moses kadba udam bamja haying jongo em paro ne kadba udam sum. Lase ne kadba udang yard pengat harut kawa nail. Hadu katno basuk kakam. Henry bale ublay u penjin jar katne yawu Moses. Ulaban pinitu yawu Moses tang hauta ulum korep. Ni baro ngi pule haka Bible ublay udon hamalla ki jaka udon tang ha ulum mo korep.
Don sadia hayin jongo siem paro. Ne uting Malaysia ing jongo paro. Ti bale uplay ula penselem katne banjuba biya ke pai di Israel banji dia unong yalam haba unong yalam udon hari is Egypt bale ula paya usha tain Midian haba unong yalam udon hajan bale ula paya usha jingay nangda ong yaw kilay pai biyang kane kade kerukam Trai jong ubalay kawangi kibrio ngimlaban siyambang bunsin ngi perkat ublay sngutu yangi bunsin ngi perkat ublay siyambang ya kawang ngitrang henry ublay udon da kaway pat ka jinglong ban Trai kam hamalle ki jinge jong ka jingem jongi lese ngi perkat ublay ude ban Trai kam wood minda kumne kadbangala duai henry ublay unsa bu ya ka jingken jingdia bat ka jingkan mau jong ka jingduai jong i baro bad unse ya ka babatam ha ka por ka babiang katkum gaya jongo uble jongi ulong uble ubat Trai kam ha ka jingim jongi katkum ga por jongo omde katkum ga por jongi ngi kibriyung ilaban perkat kumne kumba perkat manga Nilaban skau shutia ya ka kam ga ba ublay ule henre hamal ki kam ga ba ublay ule kadon ga jing star jongu ju Trai aye kalam ga jing star jongu Trai aye kalam perkas sani halor kano ga jing rai jongu ju Trai kumba Trai mangi ni Trai wood ni kran wood ni kran kerki bad ni le kerki bad habang le kerki habang perkat kerki habang le kerki ni bunsin ni ngop ha ka jing sinio kawai hadin kawai pat ublay udon gapor ublay ulong ubastad ublay utip kay kababatam lese ublay wong kine kibriyu kide ben shashitam sasaw pusnem kanamba kajingyam jongki kanang kamtiang shushu kajingkar pa jongki kanang kamtiang shushu Tay wala penselem ban pentiang yaka jingker pa jonggi hakamachongu wala penseleng kanang ba ka jing duai jonggi kalong ka ba mi nadu ka donod om deshu na ka shindur bunsin habangi don jinge habadangi don jing shitam ni duai ka jing duai nappadengi jing jinjar ba ka jing duai happadengi jing snow ba kalong yaper danyam de habang idon jing shitam jing duai jongo bapang kalong yaper na ka jing duai jong uba Bakhuid bakia uba don na don shadong danyam de Ubapang unduai nadu kadonu namar ubapang usotu ngamdon kawai pat kalad uburyu babiang kamet kapad uburyu babiang kaspa kapau uduai malumala ladang ngam yoru kamlele henre nagabinda ubapang ne nagabinda ubatolod bor uduai ladang ngam yo ya ka jingger ko ngam don kawai pat kalad ngam don kiwai pat kilad yes or no habang is ngawutolod habang is ngaw jingjar ka jingduai jongiru kanang kambang shushu hakamatu ble kasur jongi kansalong kamtiang kasur jongu bapang kalong kamtiang banya kasur jongu ubarispa ubam duna eye so to niyam tinakata ka daw ko himmen ko para ublay ushayangi banyay lemba ki jingjinjar kanamba ka jingi jongi kanang janay shushu Pika bas ngap yang ngap pideban sautu ngatib don bun gi bapang kis ngap yang na ying jombiru. Pideban sautu ka jing duai jombi na ka jing dia pang jombi kalang kambang shibun hakamato ble. Banya ka bapila mare sharum shane. Habapi mare sharum shane
pim lap por. Lada pilap por makanaru pimju duwai daka jingang nod kabamina kadonod jumpi. Bad ka jing duwai kabamina do kadonod happadengi jing jinjar happadengi jing sausi happadengi jing snow kotlad kalonga bakam seizo banya ka jing duwai how. Bungi kristan hakane ka jukkaba menda ki duwai how namar kim ju snow don't come hadu kata yaubale ki kristan ki snow don't come hadu kata ubale haba ki snow jinjar haba ki yakandu jinge te ubale u pinyakandu kanang yangi yaki jinge kawe hadin kawe pad kanamba nginang kamjan badu kenamba nginang kamjan badu haka jingim ka jongi ko himmen ko para kamshimut ublay ula sange ban eat habangi don jimpang habangi don jingjinjar habangi don jingsosi habangi don bun ki jinge hakama jongi bun sin kane kalonga jimparkat bakala jongi brio ki persyang shisin arsin banduai nanda ki sange henry ublay ukmelendi yangi barabor lada ula ai jingim yangi lada ula buhapo jongi yaka jingim ka jongo ukmelendi nangi bangi pindon kam hok yaka sap ka pong jongi baro nagabinda ka burom jongo badu Moses ublay wala buhavu yaka sap ka pong banlong nong yalam nadu ka por la kayavu henry shimla semadan yaka ta ka sap ka pong tad hadu bawula yakandu jingjinjar ha ka jingim changu tad hadu bawula poi shaulum horeb tad hadu bawula snow kenja snow marwe habawula stamban snow kenja snow marwe habawula yakando jinge haka jingim jongo kawe hadin kawe pat hangda kabor jongo bale kalapau hawu kabor jongo bale kan pau hangi haba yakando jinge kawe hadin kawe pat Badena kataka daw haka gospel minda kasngi yosngaw ujisu wan ula wan ban wadia uso na uding dimbor ujisu ulong ubayisne hadu kata ujisu buyangi haki jakka babhatam ujisu ula wan buyangi haka jakka bangin yo jingkar ko karhai haka jingim jangi Piki bas ngap yanga pilong kamban puzon ka jingim jumpi kalong ka basaizo shibon henry bonsin pikanglad yakalat kalindi kaba ublay ubuha kama jumpi ha kaba kalalong ki bajaitu jaipade ngi kalalong ki kun bam tre banyat tre lang badu bale kumu Moses ublay ula bu yawu haka tain midian badula yalam yawu shawulum horeb haka jakka bakenja ban semadan yakababatam nau kadba ng snow kenja kadba ng snow marwe ublay wan pasyaw hawu ngalabu yame hangne ba menlong unong yalam haka juka dor ublay wan kili yawuding dumbur haka briso wine ngalabu yame hangne ba menlong ba seiso henry bale memshim la yatre lang bat ka saintur hanga bat happy ujisu kili kane ka ju ka jingkali ngalabu yapi haka jakka babatam ngala penbiang nadong shadong yapi walada pimdon ka hok bandon hangne happadeng kane ka brizo wine ngalabu yame kokon henry bale pimshim la tre kamban lomba seiso haka jingim jambi namarngitim
ding dembu romdon ka hok bandon haka brizo wine kalonga jaka kaba bu kerpang naga benda kiso wine brizo wine ding wine hangda ublay ula buya u ding dimbu kaba mood mangabad mapi ngi baro ngiyomadiya ka jingisne jongobale ladanga immenda ladanga long lindo kadena marba ublay ula isne yanga lada pilong riniyam na marba le ublay ula isne yapi ublay ula bu yapi haka jakaba pimdon hot satya bandon henre ula pinbit lada pilong longgomi longgopa lada pilong kikon samla Pimdon hot satya balong kikon jangable henre ulai yakane kalat kalindi dakaba penbiang yapi daka sap ka pong jongo lada pimtre ban pintre kam yakane ka kerdan ka baula buha kama jambi ha ka jingim jambi unsa wanong yapi ngala yapi katno sin ngala yakalat kalindi yapi balong giba seiso henre balemo Pensalem ya kajingim jambi banlong giba seiso kane kalonga jingerli kaban pensausi yapi ha kajingim jambi lada pimtre banlong giba seiso lada pimtre banlong giba kela kabamot Utrayun keling alai katnes nem yapi wat kataro pidon bon gi nia ha kajingem jambi piwon nia piong ngalong komne ngatlo ngapa ngashitom ngado ngamdon la chubun gi nia ha kajingem jangi nakaban balong kiba seiso umosa sula ngalong batlon ketin ngam laban long nong yalam naga binda upai di Israel mangirung edon bun jait ki jing dalot ki jing dona ha ka jingem jangi ban ong ngate ngam tre wat kataru Trai wong sashisnem nganayapi wood Treshitom, Kongo yanga, penbay de ka jingem jambi, ladapi dona ye wad ya kasbo, wat ka badlong ge baseizo. Wad ya kalat kalendi, kaban perlong ye pi ki baseizo ha ka jingem jambi, kane kalong ka jingkendu jongo bele yang iru ha ka jingem. Badu moso sula ong ngate ngam lau blewong ya kaba piong pimlangan sa pinbiang nagabinda jampi pimdon dawe ye ben kia nakaban tre menda tre wood leya kabadon kam tolomba kongo tolong giba seizo tolong ubayalam ya kiway shashkor yanga kane kalong ka jimpan jongo balay kane kalong ka demand jongo balay kane kalong ka hukum jongo balay kane kalong ka jingtawa jongo balay ha ka jingim ka jongi ladangim kongo ladangim ladangi kainsting ublay un pay siniya pi un pay arsiniya pi un pay laisiniya pi nang da un yabdu yabdam nganum peshu yapi haba kawantu dia ka jingisne hangi ladangim pentrai kam ya ka jingisne kapali jongi kanai pat da uwei pat da kawei pat ki bakam kongo ban yangi ko himen ko para jisu upait yanga badia pi menda kasi bakle pi hato pi kloi niyam ban kongo yawu ban ya trailang badu pakloi ban ino ya ke basuni ha ka jingim jambi pendima ya ka jingim jambi pendima ya ka jinglong jambi nangda penkrai ya lade banlong ki baseizo kumu Moses kum ki nongyalam jongi pai Israel kum ki rikuid ke bala kongu kum ki mater ke bala shashitom nakabenda banlong ki baseizo ni duai nakabenda kane ka jingahe jisu bayit karku kardo yangi penslay yangi penkantang yangi bangin dupla banlong ki balai luit na ke jing dona ke jing thalat bangin sauto bam edon ka por halo jangi medon ka sain dur halo jangi bangin yai
tre yai tre bat me da ka jing shirhem klem tai klem du jing karmen wat la da medang slem ban wan henry ko jisu palong yangi ba seiso man ki klip ma jong ka jingem jongi klem buteng ya ki kam pade ben pinde enya ro ya utrai jisu Christ Amen. tongin yang tongin pla ya ka jinget ka jong Kana ba laispan rupui. Laispan rupui. Nganget hublay ukpa don bon nong thao cam neng bát ca kendel nganget hukun marwe jong Trai jong i uchi suques la punya uda mensim la kana marite soti la shale ben shasa narpna la shayap nama jongi hashi balai ula mipa hatin kata ukir shabne ushong hakakamon ukpa Pat ban bisha yangi nganget ha mensim bakun ha balang katolik bakun hajing mapom hajing mipa Bad hajing em kabom jukon. Amen. tongin karpad haganiga Sngi Trai balai janga ayam Lent nagabinda ka jinga e kabakam karpang balong giba shashkoryo balong giba konguyo balong giba seizo haka jingim ka jongi Nakabanta ukpa Bakhuid jongi bishop jongi kiling do bat ki katekis ba ublay ubala khod yaki shagakam ban pen em yaki briu undup a yaki kajing klan ban yaine skam hado bakun ni karpat yame ko trai Nakabanta kane krempai Kristan jongi bangin yarap markelyang haki por baro bat ba mangi ngin omlong kajing penwit habangi yat yakalinti shakajing pen em Ngi karpat yame ko trai Nakabanta iway pa iway nangi bangin dop sngaw tho ya kajing age ublay haba ukhot yangi mat bangin sngaw kemen haba pendep ya kakam malapen khamti hangi Ngi karpat yame ko trai Nakabanta kiling do bat ki katekis kibam kit khia ya kakam bala IT haki ba ublay undop yarap yaki bakin sngaw tho ya kajingkiet bakraw baki day banle ngi karpat yame ko trai nakabanta ki brew baro bakin dop kala kabamot naki pop jongki kat badang don kapor bakin sedang ban penme ya uso kajing it bakin lat em hakabakun ngi karpat yame ko trai ablay ko pa melang ubas pun ba Yesune karko yangi mangindop la ban jan bat me hakene ka ayam Lent
da ka ba kala ka ba mut da ka ba pediang ya ka jing khot ka jing ver jong ukun jame ban long ki kun jong ka hima jame ni pan ya ka ni dau Chris utrai jongim Sebasyong, kanang balay spa proposan. Lay spa proposan. Pedang Trai kenrat kini kije terwajongi ki sobaba jongka jing Trai shetong jongi mim lakerku nyaka umse bangilate ben blay kenra kini hang ning iwan terwang pedang Trai kenra kini kije terwajongi ki umat siar umat rupa balapan mi na markapap kasang baban hayeng hasem kabaring stot ring swayangi manlakasni pedang Trai kenra kini kijing terwajongi barokat ba ngidon habi ngiyay soba kaspa kapaw kanang katip kabut kabot nakabenta kajing penyar ya kahima to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jompi kallang ka ba priang khun hau blai upa badon bor barro to try pedang tingnya nagti jongpi nagbanta ka jingero uburam kateng jongku kajing matoy bari ka balang buku jongku baro kawe tos ngau khun dakini ge jingkinia ko trai ba tai ba mangi ki ba duai ba en map yaki pop jongi hi nginnang ban map lem yaki pop jongi himmen ki para jongi da u Chris utrai jongim amen utrai undon reng ka bat pim Rengkat berkiru. talking to you yala ki donot igen tu ki shao try tonginai ngu ya utrai ublai jongim ka shong hok bat kadai da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadai ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banai ngu yame kokin rat ko pa Bakhuid ko blai badan bor bat bam jik namar mela hukum yangi banai ka ngu kadem jongi da ka jinglen lade kanamban pindu bor ya ka jing sarong jongi ki nong pop bat pelong yangi ki nong parto board ya ka jing spoon jame khaba ngi yai ailem ya ka jimbam jongi haki baduk bat kumda ngi pindon burami ame rengat bat blain ba ki angel khatba ngi penbana da ka ve ka sur ya ro Bakhuid utrai uplay kipat bring perthai sawa da kaburam jongmin Hosanna Hosanna torba uplay shajong Hosanna uplay juno Anyaro liubawan hakakateng utray ning perthai sawa nakaburong jongmin Hosanna Hosanna torba uplay shajong Hosanna uplay juno ko himmen ko para
Ngiduai na do ka donut. Bangin yo jingai eben kerla ka bamot. Bangin dup yo ka jingai ben sange ye ki kam suniu. Ka jimlin ba suniu. Bangin wan pai. Siaw trai. Da ka ba kerla ka bamot. Bandup long ki kun ki ba seizo. Duai ru na ka binda ki ba pang ki ba shitang ki ba shimenda lang ha ka ne ka mas Bakhuid. Kam da me pi baro pi shimenda online. Ngi duai na ka binda jombi. Ai ba ka bor jongene ki yukrish Bakhuid. Kanang seizo haga met kapar jambi haga jing tumo jambi baro ngi baro ngi duai lang ba umen siam jango blai unwan hiar halor ki jing tumo jangi halor ka jing long kristan jangi bangi long ki kun ba seizo min dausnem hausnem jubilee kanamba ngindup laban kaman ya kaman lang badu trai ubalong unong late kurim jangi dashisha melong o Bakhuid ka Trai katamay jang ka jingkuid barong namar katangi karpadya me topen kuid pen gandang yakine ki jing tarwa jangi da ka ba payo men siem jame kum gawom jer halo jangi bakin khalalong yangi kamet bakas nam jango Trai jangi o Jesus Christ Haga por baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya opu bada ka baingu yame ula kidia yavu badula ai hala ke sendran u to shim batobam na kane pi barro ne mar kane kalong ka medjanga ya ka ba naiti naga benda jompi Hakaju karu kamenda lalaya ba mula shimya ka kuri. Bada ka baingo biang yame ulaya ka hala ke senran uong. To shim batodina kane pi baro. Namar kane kalong ka kuri janga snam janga. Janga jutam bati mai bad bam jikut. Ya ka bayan penmi naga binda jambi. Ba naga binda ki babon. Naga binda ka jimap ya ki pop. Talaya kane bankan mau iangam. Kusnam bakardor jangu Chris to pen koi dia ke men siam hadim pen koi pen kia ya ki bapangi bashitam barra ya da yang inau bamen na ki kalam kajim maya jongka jinget Jing yap chong mi ku trai bang ip na ya ka jing mi pa chong mi hadu ba mendawan hadu ba mendawan Namar kata ngi ke ba penmenda ya ka jingia bad ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwai dem namar mela nyu yangi ki ba bit menia hakama jumme bar ban shakriya me da ka bas ngeverit ngi karpa dia me bangi ke ba yo binda ha ka met bar ka snamu Chris ngilong ki bala penyat likhawai da umen siam Bakhuid Takan mau ko Trai ka balang jame ka bala priang hasatala ka parte but penjana ya ka ha ka jingi rengad badu Francis upa Bakhuid jangi will but marvenu bishop jangi but bar ke lingdo but kirinium takan mau lemro ke himmen ke parashin rang but kinde ke bala yotia da ka ba kermen ya ke jimmi pat but ya bar ke bala klad no ha ka jingi sne jame to pediang ke shaka jing shai ka kama jame to isne ngi baro kam dame ya ke ni ki kon jame baro ke bashim menda ha ke ne retreat Yaki jing tumo jangki baro
Pamen penjanai ki kumjuru ya baro ki kun ke babu ya ke jing tumu hagane ka mas online ai ba ke nang yo jing ai ke jingar ko wadla ke mla ban le shay mane na mar ke jing bang jing shitam chunki ngi kar pad ya me bareng khat bat kamari ya te soti Bakhuid ka kami jong oble u jaso Bakhuid korem janga ki apostol Bakhuid u Francis desires Bakhuid but baru ki Bakhuid ke bela pen sabaya me pateng la pateng ngilong ki babit pen yo bin dalem ha ke jing imbam jekut but bangin ra but pen don buram ya me da ukun jame u Jesus Christ Dawu lembadu bad havu kallang hamayu blayu pa badan bor ha ke jingelong kawai jongamen sem Bakhuid barro kaburam bad ke jingero junom la junom Amen. ko himmen ko para tongin duwai kum bau Jesu laki kai yangi ba ngidon bon jait ke jingtumu kamda me ek jingtumu banlong ke ba seiso hakama to trai kamda me ha ke jingim men siam jongi banginang duwai bangin yo jinga e ban kala ka bamod banwan pai no naga jinglong jonga pop shaka jinglong baryu bale Bakhuid kopa jongim ba beni kalong ka Bakhuid ka teng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kinda ko mahani yang iminta ka jimbang jongi ka bahala kasmi bata map yangi kering kan jongi kumbangi rungi map ni ka beles new yangi padwa delam yangi shaka jimban shoy and rate of light yangi na ka basinio top light yangi ngi karpat ko trai na ka jing sinio barra ha ka jing spon jame to ai jing suk jing sign ha ka sngi jongi knamba da ka jing arab ka jing sne jame ngi light bara bona ka pop Bangin yo jinga da na ka jing jinjar barra kat bangi da ngap kemelendi ya ka jingarmen Bakhuid pat ka jing wan pa jong nom penim jangi u Jesus Christ Nama kajombe kalong kalima, kajombe kabor kaburong, junom la junom. ko trai Jesus Christ me u bala ong ha ki apostol jame ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jing spon jame to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jinget le kawe kat kum ga mon jame mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk trai kandon barabo renka bat pi Rengkat bakiru. dap da ka jingi do Christ tongin yai ngu markelia Kukun lam rotu play, mikit ki popetay, tus ngau senay yangi. Kukun lam rotu play, mikit ki Tus ngosen yangi kukun lang rotu blay mikit ki popetay tu ai jing suk yangi Hakumi ukun lambaro janga bale. Hakumi bakit na ka pop janga partay. Sukito ki bala kar shaga jingawai janga ukun lambarot. Kekrat nolong Kristen hok betul pokoknya juga mereka kalian mensif juga sekiahi.
met u Christo pen im yanga umbatut nakakrung u Christo sa yanga snam u Christ dendeb yanga ko jing shaleben topen klan shu yanga Chris baba to shashko yanga apo kiching mong jong mi trai ai ngan ri awat sha ngan klan no nami nunong shun ubam man kulong tu da yanga at miryap tu kon yanga bangan wan shami lam kiri ko jong mi banyaro tang yami juno hakmi ko jisu ubaba batyang tam ngadem ngo ngon hakmat jong mi dajing trang bashit ram jong kamen sim jong ngayai dwai gerbanyami ba men shan ching snow hadonut bjajong kajing jing kermen jing in tu shon jing kuslai bashisha ya kapom bad kamon skemban le bano kadbanga yai puson jing mong kodong jong mi Ablay ko Isno no yame imane yame ipindon burom yame hagadonur kamen siyam chagi namam mela phaya kon malaway jame hagajing chagi bangindok long ke ba seizo bangindok long ke kon ke ba kongo bangindok long ke nangyalang ba sharhen nagabinda ka burom jame pinke yame ko jisu ybai pai menda tayang ybai pai Taya ke bapang ke bashetang, taya ke batalat bar, taya ke nampam, bagin kala ka bamun, baminam shaya ke banjar, bagin nam shaya ke ban yabdu yabdam, kalam ka jingi, lempan kalam ka jingi srejame, sebayin, nyata jame halor kini ke kon baro, ke bashimenda ha kini ke nariling retreat, kumjoro ko jisu karko ya kini ke kon baro. Bashimenda online hagane ka mas Bakhuid ay baga jing dumo jogi ka jing kuwa jogi baro karong ka batay ilabuya ka jing dumo jame baro jogi baro hakama jame kanela ka jame halor jogi halor ki ka sem jogi halor ki bapangi bashitam barle kambala ka jisu ay bor ka jisu pinslay ka jisu pinkandang ka jisu hindi purami baro jisu hallelujah jisu niya roya me gimane me jisu shunde pura ay bor jisu ay bor jisu ay bor jisu Nunong shun ubam man kulong tudang yanga hat miryam tukon
shami lem kiri ko jome banyaro dang yami juno hallelujah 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 Ko himmen ko para daga jingri ble tongin duwai pangindup yo ka jimpen chempura na ka jimpen shitom shipo iduwai na gabinda ka plenary intelligence how news nem jubilee kadbangi shiminda ha ganega retreat ni trankerpang pautrai un maplud un penkuid lud na bar ka jingte jingkum kaba kalajia ha ka jingim jongi ha duminda koppa ubaha bening to ay bagajinge bamilaay ni how kun jomni Jesus Christ uhimen joni bat bakatli ding jonga jingi spun kan kelang hagidonu joni tau mensi Bakhuid kan kesiu biang hangi ya kejingkermen balakerku naga benta kejingwan jong kehima jomni to ay bagajingai e jomni kan penkeladur ini syak inom lur lingkha bam ju shong thai ban bet ikisembai jonga gospel to ay begitu kisembai kin penkeladur na syapo ya kejat pendiu pada ka perthei mariang barok kowe ha ka jingkmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthei batmai haba enda kibor jong baman laweng no kaburom jong mi katingshan junom to ay bagajingai e jong jubilee kan kesiu biang hangi ki pilgrim jong jingkermen ya ka jing angnut ya ki thiar jing kan show habeneng ai bagata gaju kajingai ai kan pensapreng ya gajing kemen bagajing sup jong unong sispa jongi satala kaperthei shami kublei jongi ubat kerku junom kan long keburong berkajing ero junom amen koppa jongim uba beneng kalong Bakhuid ka kateng jongmi kanwan kahima jongmi kalong kamon jongmi ha ka kendo kumba beneng to ai ngi menta kajing bam jongi kabala kasngi Batumap ingi keringkang jungi, kumbang iru imap igi balas ingi, bawa elam ingi syaga jimin syoy, Henry tu pelai ingi nagabas niu amen. Kublai ko Maria Kabadap daga jingai e, utrai damat pa la kerkuya pa na bringkin te, bala kerkuya so kukpo jong pao jisu, ko Maria Bakhuid kakami jong blay duwai nagabanta jungi ginong pop, minta berhapor jingiap jungi amen. kaburam Hau pa berhau kun pam sim Bakhuid kumba kalong haraba menikong jumenta berbarbor jinom la jinom amen. to nginya duwai kadbangi pediang ya ka senjat jongkie kie ke badang buri habening palapsa yangi wat hangne ha perte da upu ubah wan na bening ngi karpadrit yeme ko trai ba ya ka bala pinurlong hangi ha ka jimaya ba ai ba en pinde pura ha ki kam jongi da u kris utrai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim Rengka berpiru. ngu ya ka kli jombi karpad ya ka jingkar kuna utrai to penyai ko trai ngi karpad ya ki donu jongi ringe jame bad ha ka jingi jame to ai ha ki shakri jame ya ka ne ka jingai e ba da ka ba yaisa ha ka jingi yame bad yala ki para marjan kinla ban kongu lut ya baro ki hukum jame da ukris utrai jangim Amen. play button bor baron karku yapi uppa barukun barumen sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jong utrai da ka jingim ka jompi Ngi sumongu yau play. Ngin shim kanamba jingwai kanamba san popra. Kanamba san popra.
mapusin ding namayang kayeng ting siyang banajin na majoni ula siya balating yang indung yoin haloding na usong udong nagrong blabli kami wadun bat umbats ng bagleng hitun umsaw kampo bandung sadkun En je ro, Jesus Christ.